Kene kedai ka surok PMG Swai PMG Swai. ka ba Deiru artat ka kaput yung ka West Coast Hills bat ka East Coast Hills. Hangning yu i masyatay sa silyang kadon ka surokba na nong tram syadu Asam. Kabaya lang ba ka ne ka than lang dong dai but hasilyang pat sa pangmi ka don kani ka surok PMG Swai jong ka West Coast Hills kabala pentray ngiu i ba mata ka yung pentray ka ka surok National Highway na nang tram syadu Asam lang ba kani ka sinong Bamil bat kani ka sinong Dambur hang ni katay kadai ka jaka ban bu ya ki Maurian ta ban tray katay ka surok National Highway ngu ipat hang neha ka don katay ka sinong nong misay kabadai ka tedu jong ka West Coast Hills kabab deiru ka sinong ka badang hap hapo jong ka nong lang sudah siap te habor aliang jong ha kene ka baro aliang jong kini surok ka don ka warendi bat kene kadai kumuput usam jong ka West Coast Hills bat jong ka Garo Hills kino ki bakwa ban tip pia ki kaput uba tikna jong ka West Coast Hills bat ka Garo Hills kide masuk tu ba ka uni udai put belah produk nadu mendai mentai lang ba kane ka pentah ka bajalan bat ka bajrong ha